jingpule woman kasmi Ka jingpule na ka shithi ba ar Petros ba khuit kilnong ka balai kat khot khat ar hadu khat san ba khat hanyo hadu khat ra. Da ka ba khmi len ti her ya ka jingwan ka sngi jong Blei pa da ka ba pershang ban ben kloi ya ka ha ka ta ka sngi ki bneng kin sa plo ha ban da jot thiao pat ki bor ten rai kin sa hen ha ka jingplu ding. Ka da ka ba ngi khmi len ti ka long ki bneng ki bathamai bat ka perthei ka bathamai ha ki ba ka hok jungu Blei kan sa shong sa kat kum ka jingko lar jungu te kum ta ko ba yi tam kat ba phi ap khmi lim ti ya ka ne to le kat bala ba utrai un shem ye phi ha ka jing sup ki ba khlem jing ngen ne ki jing tho da to da per khat ba ka jing yai sha slem jong utrai jongi ka thau sha ka jing pen em ka ba Paulus upara ba i jongi ula tho shaphi da ka jing start bala ai u da u Blei ya phi te la maham lupa ko para banget be i to phi kir bha yela de yo phi sha elam bakla da ka jing pen bakla ki rius new but phi du e ya ka jing smu shngain ka ba phi dan Henry the nong san ha ka jing ai a but ha ka jing tep ya utrai but unong pen em jongi u Jesu Christ ha u ka buram menta but shadu ka sngi ka bom jukun amen ka ktien jong utrai ka sam khandai pho kat khot ar hadu saw shipho khat saw but khat riu shwa ba in kha ya ki lumba shwa ba men thau ya ka khendo bat ka perthei na bom jukut shabom jukun me long u Blei me pen kala khendo biang ya ubriu da ka pa ong ko khun bin riu to phai biang sha ka me ram o shi hajar snem makhmat chume kalong tang kum ka hen nin bashuja ne kum shi sin a min mien karata jing im hen yo phos nem ne wat pra phos nem haba shat bakoin la ka jrong makna tang ka jing ding bat ka jing lanon ka phet bak bat ngim don shu to pendap yangi min step da ka jing i chome pangin dup shat kamen pat ngin sngu bha baro shirta to pen i ya ki kamba chome halaki shakri pat ya ka burom chome ha ki khun ki ti chongki ka gospel kat kum o Marcos bukhuj kala nong ka bakhat ar kat khot khat lai hado khat hanyo labha kat to kat ningun ki Pharisi bat ki Herodian sha u Jesu panyo kem daw yu u ha ka jingkran kila wan sha u bat kila ong ko nong hikai ni tep bam milong u bahong u bam salya ya ka ba ki briu ki perkhan mem nyo shiliang khmat yano ro Henry mehi kai shida ya kamon u Blei hayathu yangi ka bit ne em pensiu khajna hau kaisar ni dei pensiu ne em u Jesu ula yo i lupa ya ka buitu jongki bat ula juba balei pipershang ban riam yanga hawan ra ka tingka rupa bangan pen kilawan ra hau ka wei bat ula kali kani ka dur bad ka jingtho jono ki jong u kaisar kila jubam kumta u Jesu ula ong te to siu ha u kaisar ya ki jong u kaisar padha u Blei ya ki jong u Blei te kila sngo phila yo ka gospel jong u try